Blay PWPW, kajing puson nak tin jong blay nak kitab jing start kalong ka bakhat lai dikhat iwe haduk kendai. Ba kren sapang ki briu ki ba mane blay thau bat teng teng ngiru ni don kam bandon jing tip yakane haba yadai bat kajing yalap ya kitu ki pompat itu ya ublay ubai sisya ya uba ngi mane ting don kam ban tip ba kumno ban ekran bat kane ka lenong ka bakhat lai jong kitab jing start ka yarap engi kam tam kitu ki ba mane blay thau mane ya kamariang mane ya kilum kiwa ya kasngi ya ubnai bat ki ba ki tenat ba ki ping na kita ki mane kane kade ka jing yarap engi ban lek ban yalap akum kitu ki breu bat ka ong kumne da sisya Kidon ki sabit baro kitu ki briu ki bom tip ya ublay haba na ki ba ki yo I kimla satya ban sem ya unong thau ne haba penlei jumut ya ki kam jong u kim nang ban itu ya unong syarai ban ya kading kal ne ka hau ka bastet ya ki jili klur ki khideu ne ki syarak sahit peneng ki nyau baki long ki blay ki papenyaj perthei lada haba ki sngau bha ya ka jing itnat jong ki tharai ba ki dei ki blay ai ru bakin tip kat no lei utrai jong ki u kham krau ban ya kine namar unong thau ya ka jing itnat ula thau ya ki lada ki briu ki sngau longo ya ka bor pat ki jing trei jong ki ai ru ba ki nyo jing mut na ki kat no tam u kham don bor uta u bala thau ya ki na ba na ka jing krau pat ki jing tenat jong ki bala thau la da ka ba yu jor ban nyo jing mut ya unong thau jong ki Henry om dei penaken no ya kine ki briu let's say ki shule rumah haba ki wat ya ublay bat ki kwa ban sem ya u naba kat ba ki dang im hapdeng ki kam jong u ki yai wat bat ki shop bit da ki ba ki yo I namar ki long ki ba itnat sisya lakataru om dei ban pelat jam ya ki namar lada ki la ban yo jing tip kata kat ban la ban tokit ke jing tip ya ka perthei ti kumno pat te kimla ban sem khala ya ukundrat jong kine ki ki kumtu khandai tili ki dikhat sapang kine ki breu ki ba mane ya kine tingla ban sim jengmut na kane ka jin tho bokhui haba ni yarap bat yalap ha kitu ki bom pat tip ya ublay bat ba ki mane ya ki ki bom dei blay bat kumne hangni akan ke dekat ke ba kene ke dekat ke ban riu Henry om dei benda keno ya kine ki briu lesi ki shule rumah haba ki wat ya ublay bat ki kwa ban sem ya u ya nakabenta kum kini ki briu ni dan kam hor ban sngau sen ya ki marba ki shu sha shok bit Henry kene ka ju ka tin jung play bede kong wala kataro ngimdei ban pelajem ya ki ngimdei ban pelajem ya ki umut ngidei ban yarap ya ki ban mi nakata ka jing bit ane ka sap bit ha dekat ke bene kong ta sisya ki don ka sap bit borak ki bri ki bom tip ya ublay tin markata ngi hap ban ai ya ki jing start par jing sempang bat ki jing shai ya ki kumba jusul ong aga gospel kum yo anes long ka prat khat khadar bangin long ki jing shai ngalong ki jing shai jong ka perthei wang te yangi ruang phi long ka jing shai ya bangi long ka jing shai ngim dei ban bu ya kata ka syarak jing shai hapok ka perha rei bengin bu ha uding penyang syarak bat ba kiwe berkhat kindu bio I te kene ke dei ke ba ngide ban yarap lem ya kiwe bat ban pen I haki hoi pilayu I ya kini kijing itnat
saudong saukun jong pi ya pertei kamariang ka sahit ki badan ha sahit beneng badan ha ki kini berkhaj pa udon uwei ubakrau pat unong thau ya kini ki berkhaj udon ukenrat jong kini ki berkhaj di kumno pade kimla ban tip ban sem khala khala yo kenrat jong kini ki tinggi di ban ya thu ken ya ki ba kini balong katne te don ukenrat ubala thau ula bu renti ula penlong penmane kini ki barakhoi dengan ngej bakane ka kitab jing start anong ka ba khatlai kaya rap yangi ya phi ba pin yarap ya kitu ki pompat itu ya oblay pakini itu ya oblay en yara ya trajis Kris